To sa shisien nga ainguh ïa U Blei ha kane ka por kaba mynta ba u la pynlah ïa nga ba ngan don biang ha kane ka jaka ban ïeng ban ïasyllok ïa ka ktien ka jong U Blei sa shisien pat hapdeng jong phi. Bad nga ai khublei ruh na ka bynta ka Good News TV kaba la ailad biang ïa nga sa shisien ïa ka ban ïeng ha kane kajuh ka jaka ban ïasyllok ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi kiba sngap bad kiba peit lyngba kane ka por kaba mynta. Ka jingïasyllok jong nga ha kane ka por kaba mynta ka long katkum ka gospel ka jong u Lukas na ka lynnong kaba 19, ka dkhot 1 haduh 10. Ka jingïathuhkhana shaphang u Sakhaios, kumno u ïashem bad u Jisu. La ong, haba u Jisu u dang ïaid lyngba ka Jerikho, lem bad u paidbah uba ïabud ïa u ha ka jingïaid lynti ka jong u ha Jerikho. Te la don uwei u briew uba kyrteng u Sakhaios. U dei u rangbah ki nongkhrong bad u long ruh uba riewspah. Une haba u la tip bad u ïohsngew ba u Jisu u wan ban ïaid lynti na Jerikho, u da kwah ban ïohi ïa u Jisu u long uba kumno. Ha kum kata ka por u la ïeng bad la ïeh ïa ki kam ki jingtrei ki jong u. U la leit sha kata ka jaka lem bad uta u paidbah. Hynrei um lah ban ïohi ïa u Jisu haba u la poi ha kata ka jaka, namar ba u long uba lyngkot ka rynïeng. Ka jingkhanglad, ka jingbun ka jong u paidbah kam lah ïa ki khmat ka jong u Sakhaios ban ïohi ïa u Jisu, namar ba u long uba lyngkot ka rynïeng, ong ka ktien ka jong U Blei. Namar kata u la mareh, u la mareh ha shuwa, u la kiew halor u dieng dymbul. Bad haba u Jisu u la ïaid na kata ka jaka, u la khmied bad u la ïohi ïa u Sakhaios. Bad u la ong, ko Sakhaios, to hiar noh kloi kloi, naba ha kane ka sngi ka dei ïa nga ban sah ha ka ïing ka jong me. Bad kumta une u Sakhaios u ïashem ïa u Jisu ha ka ïing ka jong u syndon. Ki paralok kiba ïeit bad ki para bangeit kiba sngap ïa kane ka khubor, balei haba nga pyrkhat ba dei tang une u Sakhaios uba ïoh ban ïalam ïa u Jisu shaduh ki ïing ki jong u? Kata u paidbah uba bun uba ïabud ïa u kat shaba u Jisu u ïaid, hynrei dei tang u Sakhaios uba u Jisu u kwah ïa ka ban leit sah ha ka ïing ka jong u. Ki daw ki long ba u Sakhaios u don ïa kine ki jinglong. Kaba nyngkong, u da thrang naduh ka dohnud ban ïohi ïa u Jisu. U ïeh ïa ki kam ki jam, u mih namar ba u thrang naduh ka dohnud ban leit ban ïohi ïa u Jisu, ban ïashem bad u Jisu, u long uba kumno. U thrang naduh ka dohnud ban ïohi ïa u Jisu. Hapdeng u paidbah uba ker bad uba khanglad ïa u, hynrei u pyrshang ban wad ïa ki lad ki lynti kumno ban ïohi ïa u Jisu. Bad u la shem ïa u dieng dymbul, bad u la kiew hangta, bad u la ïohi ïa u Jisu nangta. Ka jingthrang ka jong u Sakhaios ban ïohi ïa u Jisu ka long naduh ka dohnud ka jong u. Lada ngi peit na u Jeremaïah na ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 13, ka ktien U Blei ka ong, bad phin wad ïa nga, bad phin shem ïa nga, haba phi wad ïa nga da ka dohnud baroh. U Sakhaios da ka dohnud baroh, da ka jingthrang ban ïohi ïa u Jisu hapdeng jong u paidbah uba khanglad. Um lah da lei lei ruh em. U wad ïa ki lad, u wad ïa ki lynti kumno ban ïohi ïa u Jisu. Bad haba u la ïashem ïa u Jisu da kata ka dohnud bad da kata ka jingkmen, haba u wad ïa u Jisu. Ki paralok ba ïeit, lehse phi la long Khristan la slem. La slem bah ka jinglong Khristan ka jong phi. Hynrei phim pat ïashem ïa u Jisu haduh mynta. Teng teng ka wan ka jingkhanglad ïa phi. Phi duh mynsiem ban shakri ïa U Blei lyngba kiei kiei kiba phi ïakynduh, kiba long ka jingkhanglad ïa phi. Ka long ka jingkhanglad ïa phi ban leit sha ka jingïaseng ban duwai. Ngan ong ïa phi balei phim long, phim kut jingmut kum u Sakhaios. Ban kut jingmut kum u Sakhaios naduh ka dohnud ban ïashem ïa u. Ban nga ong ïa phi, wat man thait, wat man pjah, wad ïa u Jisu da ka dohnud baroh, phin ïashem ïa u Jisu. Kaba ar, ka jinglong ka jong u Sakhaios ka long ba u pynrit ïa lade bad kata ka jingsngewrit ka wan ha u. U Sakhaios u long uba riewspah, u don ka kyrdan kum u officer uba heh hapdeng ki officer jong kata ka income tax ha Jerikho. Hynrei namar ba u kwah ban ïohi ïa u Jisu naduh ka dohnud, u da sloit noh ïa ka jingsngew don kyrdan ban tur lang bad u paidbah ban ïohi ïa u Jisu. Kaba phylla eh ka long ba um sngew lehraiñ shuh wat ban kiew halor u dieng kum u khynnah, tang ba un ïohi ïa une u Jisu. Pynban kata ka jinglong ka jong u ka long ka jingkmen ïa u bad ïa ka ïing ka sem ka jong u haba u Jisu u wan sha ïing jong u. U da pynrit ïa lade hapdeng jong kata ka kyrdan, u da sloit noh ïa kata ka kyrdan ka jong u, ïa kata ka jingsngew, u tur lang shatai bad u paidbah ban ïa ñiom, ban ïa peit, ban ïa sngap ïa une u Jisu. Pynban kata ka jinglong sngewrit ka jong u ka long ka jingkmen ïa ka ïing ka sem ka jong u haba u Jisu u wan ha ka ïing ka jong u Sakhaios. Lada ngi peit na ka gospel katkum u Mathaios, na ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 4 ka ong, namar kata uno uno ruh uban pynrit ïa lade kum une u khynnah, uta u long uba kham khraw ha ka hima ki bneng. U Sakhaios u pynrit ïa lade, u tur lang khlem salia bad u paidbah. Ki paralok ba ïeit, ki kyrdan ba phi don, ki jingstad kiba phi ïoh, ka burom ha ka pyrthei kam lah ban ïashem bad ban pynïashem ïa phi bad u Jisu. Hynrei ka jingsngewrit ka long kaba khraw ha ka hima ki bneng. Bad dei kata ka jingsngewrit kaba pynrit ïa lade, ka bym sngew don kyrdan, ka bym long ei ei. Hynrei dei kata pynban kaba long ka hima ka jong U Blei. Nga sngew ïeit ban ïohsngew ba haba u Sakhaios u don bad u Jisu, u kynmaw ïa kiba duk bad u ong, ïa kaba shiteng na kiei kiei ngan ai ha kiba duk. Une u Sakhaios haba u don bad u Jisu, u kynmaw ïa kiba duk. U kynmaw ïa kita ki briew kiba jynjar, u kynmaw ïa kita ki briew kiba thngan, u ong ngan ai ko Trai ïa kaba shiteng noh sha kita ki briew kiba duk. Bad dei hangta u Jisu haba u ïohsngew ïa u, haba u kren ïa kata ka kyntien ban ai sha kiba duk, u Jisu u da phla shai bad u ong, ko Sakhaios, ha kane ka sngi ka jingpynim ka la wan ha ka ïing ka jong me. Dei tad haduh ba u Sakhaios u la kynmaw ïa kiba duk, ïa kiba thngan, ïa kiba jynjar. Mynshuwa u Sakhaios u long da kumwei. Lehse la ka ktien ka jong U Blei ka pynpaw hangne ba u long ba la ñiew ïa u kum u briew uba bam klop, uba ñion beiñ, uba ksih beiñ ïa kiba duk, kiba thngan, ïa ki briew. Kata ka long ha ka por kaba um pat ïashem bad u Jisu. Hynrei haba u la ïashem bad u Jisu, u kylla kaba mut, ka jingkylla kaba mut ka jong u ka long ba un ai noh sha kiba duk. Baroh shi katta la ñiew ïa u ba klop, la ñiew u ba khreiñ, u ba khñiot beiñ. Hynrei mynta ka jingkylla kaba mut ka jong u ka long ban bsa, ban ai ïa kita kiba duk, ïa kita kiba jynjar, ïa kita kiba im ha ka sohsat. U wan ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong u ban leh noh ïa kata. Bad dei kum ha kata ka por ba ka jingpynim ka wan ha u Sakhaios. Ki paralok ba ïeit, kaba bsa bad kaba sngewlem ïa kiba duk. Kaba bsa bad kaba sngewlem ïa kiba duk. Kaba pyrkhat ïa kiba thngan bad ïa kiba jynjar. Ka long pynban ka jingpynim ïa nga bad ïa phi. Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin duwai. Ngi ainguh ïa me A Blei lem bad kane ka por kaba kordor eh keiñ ko Pa. Ba ngi ïohsngew ïa ka jinglong ka jong u Sakhaios keiñ ko Pa. Uba ïashem bad me keiñ ko Trai. Hooid ngi da sngewthuh keiñ ko Kynrad ba ka kyrdan ka jong u kaba u don kam lah ban ïashem bad me lano lano ruh. Hynrei ka jingpynrit ka jong u keiñ ko Pa, ïa kaba u la sloit noh ïa kata ka jingsngew kyrdan keiñ ko Pa, ban wan ban ïashem bad me ko Pa. U wad ïa ki lad ki lynti hapdeng jong ka jingkut lad baroh keiñ ko Pa. Kumta A Blei bakhraw nga da duwai keiñ ko Pa, ba ngi ruh ko Trai ngi don shibun ko Pa Blei ki jingkhang lad ban shakri ïa me A Blei. Ki longïing ki longsem keiñ ko Pa, ki don la ki jong ki jong ka pai ka jingeh keiñ ko Pa, ki ban wanrah keiñ ko Pa, ban pynbatai ïa ngi, ban pynpynjah ïa ngi ba ngin shakri ïa me keiñ ko Pa. Hynrei ai ba ngin don ko Pa Blei ïa kata ka dohnud ka jong u Sakhaios ko Pa, ban ïashem bad me, bad ba ngin tur ko Pa la ka don ka jingkhang lad ïa ngi keiñ ko Pa. Hynrei ngin ïaid shakhmat ko Pa ban ïashem bad me. Shim ïa ngi kumba ngi long ko Pa. Kyrkhu ïa kawei pa kawei ka longïing, ïa kawei pa kawei ka mynsiem, ai bor ïa ki ban ïashem bad me ko Pa. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Amen.